Shuwa ban poi ka aïom lehkmen ha ka jylla Meghalaya, ka Shillong Municipal Board ka la pynlong ïa bun tylli ki jingpynkhuid shnong da kaba wer lang ïa ki samla ban ïashim bynta ha kane ka program ha kaba la pynkhuid ïa ki surok ha Laitumkhrah. Da kaba buh ïa ka phang pdeng Youth Versus Garbage. Kane ka projek ka kyntu ïa ki khun samla ban ïashim bynta ha kane ka campaign ban pynïoh ïa ka ri kaba lait na ki jaboh jabain lane Garbage Free India. Ka Swachh Bharat Mission bad ka Urban and Gramin ki la pynïasnoh kti lang ha kane ka campaign kaba la long naduh ka 15 tarik u Nailur haduh ka 2 tarik u bnai Risaw 2023. Ka jingthmu jong kane ka campaign ka long ban wanrah ïa ka jingïatreilang jong ki klur ngut ki nongshong shnong ha kylleng ka ri lyngba ka Indian Swachhata League 2.0, ka Safai Mitra Suraksha Shivir bad lyngba ki jingpynkhuid shnong. Okay, it's the season 2 of the Swachh Bharat Mission initiative. It started on the 17th of September 2023. It will go on till the 2nd of October 2023. The ISL, it's a campaign for a garbage-free India. So even the youth are engaged in this. So the youth are participating for a garbage-free India.